Jaintia National Council mynta ka sngi ka 30 tarik u Nohprah ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 163 jong u khlawait ka ri, uba na ka Ri Lum Jaintia, u Woh Kiang Nangbah. Ha kane ka sngi ki dkhot ka seng hapoh ka jingïalam u President Rangbah, u Bah Sambormi Lyngdoh, ki la leit ban buh syntiew bad pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha u motdur jong u Kiang Nangbah ha Khliehriat, East Jaintia Hills District. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Sambormi Lyngdoh u la pynsngew ïa ka histori lyngkot jong u Kiang Nangbah bad u la kyntu bad khot lang ïa baroh ban ïalong shitylli kum ka jaitbynriew ba ka pateng ka ban wan ka long ka pateng kaba shngaiñ kaba ïatylli. Khliehriat Circle, sngewbha dang ready, hadien ïong Khliehriat Circle, ready Wapung. Woh Kiang Nangbah. Hawa puson ïa ka history ïong ka jingïaleh ka ïong u, em kawi ka bynta kawa shon ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka ïong nga, ha ka mynsiem ka ïong nga, neibynta uni u khlawait u ïong i. Ïoh i, hadien wa ka sorkar phareng da sdang ka u pynemkam ïa ki pa Daloi ki ïong i, wa u krong khajna ne ka bynta ïong ki phareng ne ki ïung ki sem ïong ki pradoh ki prasnam ki ïong i, ïong ki jaitbru Pnar ha katu ka por. U Woh Kiang Nangbah ym em man u khon syiem lane ym em man uta u syiem. Hynrei u Woh Kiang Nangbah man u u khon khynroo ïong ka ri Jaintia, wa kam nga kam phi, wa em ka jingsngewkhia neibynta ka daw bah ïong ka ri wa ka jaitbru ka ïong i. Hadien wa u Woh Kiang Nangbah da ïoh wa em ki Daloi kiwa da man ki agent ïong ka sorkar phareng, da pyrshah u ïa kane, heiwa da kyrpad u leh ïa u Daloi Wasan ha katai ka por, ïa u Daloi Nartiang wa khut ïa kata ka dorbar ïong ki 12 Daloi. Wa u jied ïa kita ki nongïalam kiwa u ïeng wa u ïaleh ïa kane ka jingsynshar donbor, synshar donbor ïong ki sorkar phareng, khamtam wa u lutia ïa ka niam ka rukom ha katu ka por, ïa ka riti ka dustur ïong kane ka ri wa ka jaitbru ka ïong i. Ha kane ka jingïalang da jied ïa u Woh Kiang Nangbah wa u man u kam u nongïalam ïong ki khon ki rayot ïong ka jaitbru Pnar ka ïong i, ïong ka ri Jaintia, wa u ïaleh pyrshah ïa ki phareng. Kaei kawa shon ha ka mynsiem ka ïong nga toh kane, hawa da jied ïa u Woh Kiang Nangbah wa u man kam u nongïalam, u Woh Kiang Nangbah da ngam u heita hapoh Wah Myntdu, heiwa da buh u ka jingmut wa u thuh ïa kata ka ïutang lane ïa kata ka jingkular ka ïong U Blai, la U Blai da jied sakhiat u ïa u, u man kam uta u nongïalam. Manda ngam u, da ïoh u ïa uta u deiñ wa em le tylli ki tnat ki sla ki war ngam. Manda mih u, da klam u ïa kine ki kyntien wa toh, kamwa kine ki tnat ïasoh lang ki hajuh, pynïoh U Blai e u ka dak ka chin ïa ka jaitbru ka ïong i, wa u man ko ka jaitbru kawa ïatylli, ka jaitbru kawa em kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, wa kam war ngam kine ki sla, ka mynsiem maya ïong i ïa ka ri wa ka jaitbru leh u nang rngam ko, wa ym hoi u pleh ko na kawi ka sngi sha kawi ka sngi. Kamwa kane ka ïutang Blai kawa u Woh Kiang Nangbah da ïoh u, ïoh i wa la 163 tylli ki snem, kane ka ïutang dang sakhi ïa ka haduh ne ka sngi wa dang em kam nga kam phi wa shibun ki nongïalam ïong ka ri wa ka jaitbru kiwa dang pynem burom, kiwa dang kynmaw ïa uni u khlawait ïong ka ri wa ka jaitbru ka ïong i. Katwa i dang kynmaw i ïa ki khlawait ki ïong i, pynïoh ka snam ka ïong i dang ing ko, dang chit ko neibynta wa u ïaleh neibynta ka ri wa ka jaitbru. Ka history da jia biang ko ha kine ki sngi kiwa katni. Ïoh i wa kita ki bru kiwa nabar wa ka sorkar da sdang ko pynman ïa ki waheh chnong ki Daloi kam ki agent ïong ki bru kiwa nabar ïong ka sorkar, wa pynpiah pynpra ïa kane ka jingïatylli kawa 163 tylli ki snem kiwa da lai, Woh Kiang Nangbah da khut u ïa i. Ïohi hawa em kano kano ka jingïaleh neibynta ka ri wa ka jaitbru ka yong i, em ka jingïapiah ïapra hapoh ka chnong ka thaw. Dang ha kine ki sngi kiwa da dep, ïohi wa kita ki dkhar kiwa nabar, kiwa kwah u seng ïa ka karkhana ka yong ki, da pynemkam ki ïa ka elaka, da pynemkam ki ïa ka dorbar chnong wow khanglad lane wow ïuh roit ïa ka hok yong ki tre ri tre muluk. E wa ka mynsiem ïaleh kawa u Woh Kiang Nangbah u nang im u nang rhem ko ha i uwi pa uwi kam ki dkhot yong ka ri wa ka jaitbru. Ha kane ka sngi kawa 163 wow kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi ïap yong u Woh Kiang Nangbah, na ka liang ka yong nga kam u nongïalam yong ka JNC, khut o wer o ïa ka jingïatylli hapoh ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Hooid sakhiat, lada em ka jingïapiah ïapra, lada em ka jingïaleh hapyrdi yong i, ka jaitbru ka yong i daw duh jait ko. Kynmaw wa wat ka ktien ka yong u Blai la ong ko wa kano kano ka hima, kano kano ka ri kawa ïaleh markynti lane kawa ïaleh kaba ym em ka jingïatylli, toh ka jaitbru kawa daw duh jait. Te neitei daw wat u Woh Kiang Nangbah u khlawait yong i da khut da wer u i wow ïatylli. Te e wa kane ka sngi u man ko ka sngi kawa ka JNC khut wer ko ïa ki para nongïalam seng bhalang naduh ha ki synshar khadar, wym hoi u em ïa kata ka jingïapiah ïapra haduh ha ki chnong ki thaw, wym hoi u em ïa ka jingïapiah ïapra. Hynrei u man i kiwa ïatylli kawi don khnang ïoh pynneh pynsah, ïoh pynim i ïa ka pateng yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Kamwa ki longchwa ki manchwa ki yong i da pynneh pynsah ki ïa kane ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Kane ka pateng kawa katni toh ka kamram ka yong nga ka yong phi wow pynthikna wa ka pateng kawa daw wan toh ka pateng kawa jngain, kawa ïatylli. Kawi ka message kawa u phah sha ki para doh ki para snam ki yong i, sangeh noh ka kdaw kti, sdang noh ka kdaw luti, sdang noh u wan sha ka jingïatylli wow pynneh u pynsah i ïa ka ktien ka thylliej ka yong i, ïa ka riti ka dustur ka yong i, wa ïa ka ri ka muluk ka yong i. Wym hoi u em ïa kata ka jingïasngewpher la ha ka niam ka rukom, la ha ka dong ka thaiñ, la ha ka ktien ka thylliej. Tangwa kawi kwah u ong, hawa i dawai wow pynneh pynsah ïa ka ktien ka thylliej ka yong i, kane hi toh pynïoh wa i kwah u pynneh pynsah ïa ka pateng, ïa ka riti ka dustur ka yong i. Te dei ni kyntien kiwa khajiak, rah ïa kane ka warta sha ka ri Jaintia hi baroh kawi, wa ka JNC khut ko ïa ka jingïatylli khnang wa ha kine ki sngi kiwa daw wan ïoh u ïeh u ïaleh wa kine ki bor kiwa nabar kiwa thmu u pynduh jait ïa ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Sngewsih u ong wa lada pait i ha ka khaïi ka pateng, ha ka kamai kajih, da shah knieh ïa ka hok ka yong i. Kaei kawa e lad ka jingkylli? Ym toh ka District Council ham sngewthuh bakla. Neitei daw em kam u sngewthuh i, wym hoi u sumar i lane u pait i kaei kawa da jia shabar, hynrei u thuh i ka lad ka luti kumno u sumar i ïa ka ri wa ka jaitbru ka yong i naduh na tre, khnang wa ïoh im ka pateng ka mynrit ka yong i. Te dei ni kyntien kiwa khajiak, e wa kine ki ïutang blai kiwa u Woh Kiang Nangbah da ïoh u lyngba kine ki le tylli ki tnat deiñ, u neh u sah ki ha ka pateng ka yong i, ha ka mynsiem ka dohnud ka yong i, khnang ïoh man i ka jaitbru kawa ïatylli, ka jaitbru kawa ïaleh, ka jaitbru kawa ïakhun ïa kita ki bor kiwa nabar. Te dei ni kyntien kiwa khajiak, ïoh im ka mynrit ka pateng yong i, ïoh im ka jaitbru ka yong i. Thiah shaphrang khon ka ri, im slem ri Jaintia, im slem JNC, im slem ka mynsiem ïaleh yong u khlawait ka ri ka yong i u Woh Kiang Nangbah. Dei ni kyntien kiwa khajiak, khublei shibun, shihajar nguh.